Labiang kato labiang ngilalong kibala yaisha mentala janda praposnam daki spa daki hajarngut kinong India kila habban kelonyap haki kuli jong kinong Pakistan bat ki kinhun sengking etir napo jong kuri Pakistan ngila buram ye pi praposnam duna hadu menta bat ngim don porshu bandang ya leka ye ka jingim juki bru kibalului bat ka snam jong kinong India hagari Pakistan ladang gila map ye pi hagini ki posnam giladap kat ni pila hirtma persya ye ke India pila pendon kam ye ki nongsem tiat napo jong ke India ban hirtma ye ke India pila bay tingka ye ki kunhun sengking etir napo jong ke Pakistan ban hirtma ye ke India kumta kasnam jong ki nong India ha kini ki nyo prasnam kala ut hakmat jong kinong yalam jong India ngim don porshu bandang yelekai namar ngim day ki rukai kat kine ki jingsha hirtma hagari Pakistan bat ki kinhun sengking atir napo jong Pakistan sakat nosin ngin ya kompromis bat pi menta kala day sakapali jong India ban budin ya baro kitu ki kinhun sengking atir kibala don kti ban pen play ya snam jong India ha kine ki praposnam duna hadu menta pila kambe an ye ke jamun Kashmir pila hirtma ye ki nongba jugur India pi perkhat baka India kan pendam haki khoksiu kujung pi hanrei ke India kam ju pendam da lele ru am lano bat ka por kala I menta ya ke baka India kala habban penpau no dagi kam katai galong ban shimno ya ke Pakistan occupy Kashmir lani ke piuke ban penduk pendam shisndon ya barok ki kinhun sengking etir ki balari dengan hagi tapnyang jong ke Pakistan bat ban wengno ya ke jingade ke bejan hapdeng jong ke India bat ke Pakistan nangni syakmat ong u Prime Minister jong ke India Narendra Modi hadin jong ke jingpan map jong u Shehbaz Sharif ya ke India baulo ong ba u kloi ban yasuk bat ke India lada ke India ke priang ngakwa ban wanra hang ki kattu ke ki jingli ki jawab saphang jong ka daw ba balai ke Pakistan be India kidon ye ke jishun ke surkhai haru katne bat mentale le ke Pakistan galaban ngat ha ke jingsha pen saja ke surkhai bha ha ke India nama ki kam syukur ki jong ka persya ya ke India nadu senam cecak des ba saphun yo sopra hadu menta bat ke India menta kam la syashu kala haban jubab ye ke jingle ke Pakistan menta la kumba nyo po prasnam ye ki jingkali ki bangi don kam ban syai hang ne galong ba balai ke India bat ke Pakistan ki yakni ya ka POK lani kata ka Pakistan occupy Kashmir kadai hok jongno kene ke POK balai ke UN kam la ban tuklar ye ya kene ke POK ki ki jekut bagi soskular jong ke India ke Pakistan halor jong ke POK mano bala pen khain ye ki soskular balai la pen khain ka ka daw bagi lapan khain balai ki pajak ki badan hapo jong ka POK kimla ban raihi lada ki kwa ban Malaysia India neki kwa ban Malaysia Pakistan balai ki POK kala kelalong penban ka dauba ia ke jisun ke kraw hapdeng jong ke India ke Pakistan kumta kum kinong song jong India gidon kam ban tip ia ke daw tun rai ba balai ke India ke Pakistan gidon hapdeng jong ke jisun ke surkhai kat tharu baka India ke sim sisndan je ke senjam kaba bha kum baka long menta niu I dang shan hakini ki khendiat sgi ke bledap nagalyang jong uklido jong ke Pakistan u Shehbaz Sharif haba uladon hapdeng jo ke jingkut lat ke kraw haba ke kutlat ke lawan ye ke Pakistan ban se bandem khosiu hakmat jong ke India u Shehbaz Sharif u Prime Minister ke Pakistan ulalik ban jngok ye ki South Liki ri jo ke Middle East haba poi hapo jong ke Iran wasko thuba unong yalam u bakhlido jong ke Iran u Ali Khamenei kwa ye ke Pakistan bagandon ye ke jingapar jumut bat ke India kumta ne ke lang jong u Shehbaz Sharif ulakran pajba ban ongba ukwa ban ye sukno bat ke India lada ke India ke pediang ya ke jingtrwa ju ke Pakistan namar ke jingdu na ye ke jingalong parlok bat ke India kala ban wara jing bumpha ye ke Pakistan nang ne sakmat la ke de ke kam khai pateng la ke de hakinu kinu ki benta ju ke Pakistan kala ban hiar ha ke yok kot kala ban wanra ru bun ki nang ne sakmat kumta haba udon hapo ju ke Iran ula kerpat ye ke India barada ke India ke pediang
ukwa ban ya sukno bat ban weng no ye kidi ki jing e baro lada ga India ka pedang ye ka jing suk bat kani ka jingkran ju Shehbaz Sharif ngim tip shu ban ong ei namar ba ka ri Pakistan na ka por ka dei ka ri ka pen kheng bai wat ye ki soskular ka dap man ye kutru nagata ka daw ka ri India menta ka snap jar halor jogre ka jingkran jong lu khlidu jongri Pakistan Shehbaz Sharif habaudan hapo jongri Iran mentato ne phai sapang ki katto kani ki daw tenrai ba balai ka ri India ba ka ri Pakistan Kidon hapdeng juga jingisun tang na ka dawba bagadon kani ka Pakistan occupy Kashmir lani kata ka POK hangno kani ka day jongno kani ka day bad balai kala wanra ye kani ka jinge kathadu ba kini ki artilikiri kila don hapdeng juga jinge kan at kabada ki po snam hadu menta daga ba shai ne ka leng jo prime minister jo India wa menta Narendra Modi ulo angba lano kani ka jinge ka jia jo India bar ka ri Pakistan kan kut lada ka ri Pakistan kayai pen khain nagwi ka por se ka wipat ka por persa ye ka ei ka bli kuran ringkat bat ka ri India kat kum ki jing shisha lani kita ki reality background ka POK lani Pakistan occupy Kashmir ka don menta ha ka kti jonggori Pakistan bat ka ri India ro ka ongba kane ka POK ka dei ka bla kambe ain de ka ri Pakistan yaki benta jo ri India bat ka ri Pakistan kala sanshar ya ka benta menta palat nyu phosan snami ei nadu pakala don ka je kan art house nam sejar kan dai spa sau phonyo sau phra kat kum ki jing shisha kat kum ka map jonggori India kane ka POK kadon hapo jong ka jela Jammu and Kashmir hanrai haga ground reality pan kadon hapo jong ka jing sanshar de ka ri Pakistan kumta kane ka jing persa jo ri India ya ka jing sanshar jo ri Pakistan yigi benta jo ka POK kadai nadu usnam sejar khandai spa sau phopra bat kane ka jing sanshar jo ri Pakistan ya ka POK kala penlong ye ka ri India banra ye kane ka mat ka badan kam sapo jong ka UN International Forum kabralong haus nam sejar khandai spa sau phopra bat kala ne hadu usnam sejar khandai spa nrupho ei ba haus nam sejar khandai spa sau phopra ne galeng jo ri India kala lek sapo jong ka United Nation hadin ka jing penhab jubor jo ri Pakistan ya ka Jammu and Kashmir hapo jo ri Pakistan kala pensngoba ka POK ka dei ka jingkha ya ka jingpen kulmar hapdeng jo ri Pakistan bat ka ri India ya ka ri Pakistan kala kam trai lut ya baro ka wei ka Jammu and Kashmir kentup ya ka POK bat ka ri India kala penpau ba kala don ka jing persa ka bajur halor jo ka jiarap jo ri Pakistan ya ki to ki rulum ka don hapo jong ka POK ha usnam sejar khandai spa khandai phosau ka Indian Parliament Lok Sabha ba ka Rajya Sabha kala pedang daga way ka resolution halor jong ka POK ka ba ongkum ni the entire state of Jammu and Kashmir including territories under illegal occupation of Pakistan it is an integral part of India and we shall get it back kane kalau ka kentin ka ba sai ha ka history jo India persa ye ka jing sanshar don board daga ri Pakistan ye ki benta jong ka POK ha ubnai Agos jungsnam hajar khat khandai ka ri India kala wanra ya ka abortion of article lais pa ni phuai ka ri India kala wengno ya ka article lais pa ni phuai bat pen kala ya ka Jammu and Kashmir kum ka union territory kala pen bana shai ba kane ka kenthupru ya ka POK bat ya ka Gilgit Baltistan nagalang jo home minister jonguri wa Amit Shah ulo ong hapo jo ka parliament ban ong ba ka Jammu and Kashmir ka kentup ya ka Pakistan occupy Kashmir ngin sa yok pat ya ka ha kini ki por ki banwan House nam hajar khat khandai lingba ka map change official document layo i ba ka survey of India bat ki kot sarkar balapan ka lai ka map ka pen i ba ka POK bat ka Gilgit Baltistan kidei ki benta ki ba hapo jong ka India bat ya kini ki kot kisla baro la submit hapo jong ka UN bat nagaleng jong ka UN ka kran sai bat ong ba kani ka jingkam jong ka Pakistan ya ka POK kalong ka ba bean kumta ki nongyalam jogo India nadu u prime minister u defense minister u Rajnath Singh bat ki wei pat ki menteri hapo jogo India la kran sai de ba ong ba ka benta ka ba kongsan ye ka ba India kan le menta ka long ba ban yo pat ya ka Pakistan occupy Kashmir lani POK bat sai ya kane nagalang jonga party BJP kala bu thong ya kane ha ka manifesto ka jongka ka long ba ban yo pat ya ka Pakistan occupy Kashmir hapo jong ka India nagalang jong ka United Nation lingba ka resolution jusnam sijar khandai spa sopopra ka khlamla ban pendap ya ka mat house nam sijar khandai spa sopopra ka UN kala priang ya ka resolution ka tip da ka resolution sophonyo
Kala dawa ba ka rui Pakistan ka deban wenglut ki sipai ki badon hagi benta jong ka POK. Hanrai daga liang juga rui Pakistan kam syam la weng satya ye ki sipai jong ka hapo jong ka POK. Nadu jong ka jingpen yasno jong ka Jammu Kashmir hapo juga rui India nadu usnam sijar kana spa saupunyo. Ka rui India kala ong ba ka Kashmir ka dei ka benta jong ka rui India. Nadu usnam sijar kana spa ni pua. Hadin jong ka Zimla agreement. Ka rui India ka rui Pakistan kala pedang banpen baik no tangda ka jekran hapreng jong kini ki artli ki rui kata ka rui India ka rui Pakistan. Watla na galyang jong ka United Nation ka kwa ban pen baik no ya kini ka jia jong kini ki artli ki rui. Bat hangning is ngothu baka don ka jing is ngothu jingmut jong kinong sensar jong ka rui India ka rui Pakistan ban wan ra jing suk no ya kini ka benta ha kini ka Zimla agreement ha ka rui India ka rui Pakistan kini yo bani soy hosnam sijar kan dai spa new puar. Bat kani ka mat kala kelalong penban ka sakut hadu menta. Bat nagalyang juga United Nation ru kala snap jar ya kini ka mat. Bat kala kami ya kini artli kiri bakin yo bani penbaik halor joki nu kini rensan ki badai. Bat ngimla ban lan ban ong ba kiri ki ba klanbor kum ka rui China ba ka rui Amerika. Kidan ya ka benta ha ka benta kum ya ka Aksai Chin bat ka ka CPEC hapo juga Gilgit Baltistan. But what ka rui Amerika ru ka don haga jingtmu politik ya ka kam. But let's say ka ka daw panlong ya ka UN bahkan sabjar halor jong ka kam. Ka Kashmir issue kala pau kum kata ka frozen conflict. Ka bamut ba om ju don kam ya ka jekhun ka pura hanrai. Kadang long tang ka jing persang lingba ka jie telok jong ki artli kiri ki bala ban weng no ye ki jing ka ba ki kli kendu labun bun snam hoj nagalang jong ka UN ka labu ru ye ki observer how line of control and LOC jong ru India ka rui Pakistan hanrai ki klemla ban sim action AA halor jong ka senjam jong ka UN kumta nagalang jong ka UN ka sap jar halor jong ka POK hadu menta kamla ban pendap ye ka resolution. Ka rui India kala kam try pura ya ke Jammu Kashmir bat kala kentak mardor ya kata ka plebiscite lani ya ka jingai bor ya ki pat ba nong song snong hapo jong ka POK bakin haban jit bakin mon syari India nekin mon syari Pakistan ka jing ya soy ya ke Simla agreement kalnang penlong ya ke rui Pakistan ban sim kabu ya ke POK bat le seng laban ong ba kadai ka political interest jong ki rui ki baklan bor ki bala ban telakam ya ka United Nation kumta na du usnam sejar kan dai spa saupon yo supra hadu menta ka rui Pakistan kala jupen khain ya ka jing hirtma persha ya ka rui India daga bakala pendon kamru wat ya ki ken hun senking etiar ki jongka ban hirtma ya ka rui India lagadai ya ki nongba hapo jong rui India ya ki kitam sipai bat ki wei ki jaka ya ka rui Pakistan kala jupen don kam nagawai ka por sa ka wei pat ka por lingba ki ken hun senking etiar ki badan hapo jong rui Pakistan house nam sejar kan dai spa saupunyo sapupra ka rui India kala hirthma ye ki benta jong ka Jammu Kashmir namar ka jing hirthma jong rui Pakistan house nam sejar kan dai spa rupusan hangneru ka rui Pakistan ka snang lingba jong ka operation ki jong ka tip da ka Gibraltar ban khot pai ba persha ya ki nong India hapo jong ka Jammu Kashmir kala long ka thma ka bateng hanrai bad kala kut no haga ceasefire bad ka Tashkent agreement House nam si Jharkhand dai spa ni puai ka rui India kala ai ka jingkersan ya ka East Pakistan ka balong ka rui Bangladesh ka bamta bar kala poi sadu ka jingjob ya ka rui India House nam si Jharkhand dai spa khanda phondai kala don ka thma gargil kine kilong ki thma persha jong ka rui India ba ka rui Pakistan ka balong ka wei ka rui ya ka wei pat ngemla ban len ban ong ba ka rui Pakistan kala pendon kamru ya ki kin hun senking etiar ki ba phar ban her thma ya ka rui India nadu ba ka rui India ba ka rui Pakistan kila yo ya ka jing lai lut House nam si Jharkhand dai spa prapo kundai lingba ka insurgency ha Kashmir ka ISI kala kamba kala ai ka jingkersan ka bapura bat ka jingsha hikai ya ki militan ha Kashmir kum ya ka Hezbollah Mujahidin Lashkar Itaiba bat ka Jaish-e Mohammed House nam si Jharkhand dai spa thandai pulai kala don ka bom blast hapo jong ka bombe khat lai teligi bom hapo jago bombe bat arspa san phon yungut ki bru gila yap haki kin hun senking etiar gabla krishan da ka rui Pakistan kum ka D company Dawood Ibrahim House nam ar hajar wei kadon ka jingsha hirthma ye ka ying dorbar parliament jugo rui India lingba ki kin hun senking etiar gabla tip da ka JEM Jaish-e Mohammed bat ka Lashkar Itaiba Gila persang ban hirthma ye parliament hapo jong nongba hadelhi bad ye Nehru lasha kena bagadai ke jerab jong rui Pakistan ar hajar pra ka Mumbai attack kabla tip da ka 26/11
Kileno LET lingba ke Arab jogori Pakistan kila yo ban penyap hadu kumba chispa nyo pongut EA kibriu bat kalong ke jingjia ke kraw hapo jongga history jogori India naga jinghirma jong ki kinhun sinking iter lani kileno House nam Hajar Khan riu ka uri atak ki kinhun sinking iter kila thombori ki sipai jongga uri hapo jongga Jammu Kashmir khat khandai ngut ki sipai kila yap Hajar Khat khandai ka Pulwama atak ki kinhun sinking iter kum ke Jaish-e-Mohammed ki liyaban penyap ki saw pongut ki CRPF bat samenta usnam Hajar Fosan ke belaji hapo jong ke Pahalgam kum takat kum ke jingjit ya ke kerteng joki sinking iter ki bela kena ba kala pendon kam de ri Pakistan ban hirtma ya ke India ki kintup ya ke Lashkar-e-Taiba LET Jaish-e-Mohammed JM Hizbul Mujahidin Aibat Tehrik Taliban Pakistan TTP bat ka D Company lingba ka kinhun runar jong Dawud Ibrahim kumta ka India ka shim ya ka jingkhain lingba ka conventional war ha ki sausin bat ka proxy war lane ka ta ka terrorism attack kabalale da ka ri Pakistan bat ki kinhun sinking atir napo jong ri Pakistan ka sarkar India lingba jong Prime Minister menta ula ongba labyang katto labyang ngilalong kibalai yaisha mentala janda pra posnam daki spa daki hajar ngut ki nong India kila habban kelonyap haki kuli jong ki nong Pakistan bat ki kinhun sinking etir napo jong kuri Pakistan ngila buram ye phi pra posnam duna hadu menta bat ngim don porshu bandang ya leka ye ka jingim juki bru ki balului bat ka snam jong ki nong India hagari Pakistan ladang gila map ye phi hagini ki posnam gibaladap katni pila hirtma persha ye ke India pila pendon kam ye ki nongsen tiat napo jong ke India ban hirtma ye ke India pila bai tingka ye ki kunhun sinking eter napo jong ke Pakistan ban hirtma ye ke India kumta kasnam jong ki nong India ha kini ki nyo prasnam kala ut hakmat jong ki nong yalam jong ke India ngim don porshu bandang yelekai namar ngimdei ki rukai kat kine ki jingsha hirtma hagar ri Pakistan bat ki kinhun sinking atir napo jong ri Pakistan sakat nosin ngin ya compromise bat phi menta kala dei saka pali jong India ban budin ya baro kitu ki kinhun sinking atir kibala don kti ban pen play ya snam jong India ha kine ki praposnam duna hadu menta pila kambe an ye ke Jammu Kashmir pila hirtma ye ki nongba jugur India pi perkhat baga India kan pendam haki khoksiu gujung pi hanrei ke India kam ju pendam da lele ru am lano baga por kala I menta ya ga baga India kala habban penpau no dagikam katai galong ban shimno ya ka Pakistan occupy Kashmir lane ga POK ban pendu pendam shisndon ya baro ki kinhun sinking etir kibala ritngan hagi thapnyang jong ri Pakistan bat ban wengno ya ka jingade ga bajan hapdeng jong India bat ka ri Pakistan nangni shakmat ong Prime Minister jong India Narendra Modi hadin jong ka jingpan map jong Shehbaz Sharif ya ka India bawla ong ba ukloi ban yasuk bat ka India lada ka India kepriang kumta ka jinglong jingman jong India ba ri Pakistan kum bagalong menta kansa don ka jingapar ga kraw ha nangni shakmat kublai shibun tat hadu bi kan dua ga wipat ke video